haka jingpo sniu galeo I ka wei ka briu kabadem pelum ka kendau bat ka daya padon habang ala kali ka ai ka bal pelong ya ka bakan ya padon galeo I ka jingpo sniu balo yelau pa ka yin bat ki lain ki kon ki ba I ki jong ki bala le no ka sla perdei wei ling wei ba bagi dia syat ki dia men ka wei ka yin ka ba he ka ba na rengkat ki sur ki ba bang ka ba ya satang mar wei kalau onga im kan ka sla ki jing ki jing tinjar ki ban ka jing im ki jong ngatrang dik dik mangano le no dah pati an rei lama bangkang di kan kawa tala om batang kendian ko kata ka jing khang chu kata ka yin ka ba pernai ka khang bat ka om ngali I ka jing tho ka jing khang ka yin ka ba pernai ka bala tro ka yin lakre ipa kadon ka yin xia xi liang wa ka yin lakre kerpang ipa jing suk jing kme kan long hang ta ban lek ngatra xia yin ipa ongan herno ban poi syata xia yin lakre kerpang ipa ki surbatya hang tangan wa jenjar baro yang ngalawa jing babu yang akibat jing pen soi ru hang akiwa lanungan la ngayai duai syari jingsu yalam atra ongan herno ban poi syata syari blakre kerpang ipa isur batya hang tangan ruang jiu nom bat lautra ngai kari bat yang ipa lanongan yo bandon hangta kadon kayi belakre ipa atrai bai yalam yanga ongan herno ban poi hangta syaying lakre kerpang yanga kisur batya ngan ruai hangta habangan po haying ipa lanongan po haying ipa kaying blakre kerpang yanga jing suk jing kme
Kanlong hangta Habangan po Siya yin iba